To ha kane ka por nga ainguh biang ïa U Trai ba nga lah biang ïa kaba ngan wan sha ki ïing ki sem ki jong phi sha kano kano ka jaka kaba phi don. Nga ainguh ïa U Blei ba nga lah mynta ka sngi ïa kaba ngan kren biang ïa kane ka ktien ka jong U Blei, kaba nga ngeit ngan pynphai khmat ïa phi baroh mynta ka sngi. Pat sha ka ktien ka jong U Blei kaba ïadei bad ka jingim ka jong ngi, ïa ka jingshakri Blei kaba ngi don ha kane ka pyrthei. Baroh shi bnai, shiteng, ar bnai ei ei nga la kren ha ka jingïadei bad ka synshar khadar bad ka kam jong ka jaitbynriew, kumno ba kum ka jaitbynriew ngin tip ïa U Blei bad ba ngin phai sha U Blei. Hynrei mynta ka sngi ngan sangeh noh ba ngan kren ïa kata baroh. Kaba nga kwah ngan kren pat mynta ka sngi ka dei, ngan kren ha ka jingïadei bad ka jingshakri ka jong ngi ïa U Trai. Bad ngan pyni phi na ka Baibl ïa baroh kiba lah ban ïohsngew ha kane ka por. Ba kane kaba ngan kren ha kane ka por, nga ngeit phi la ïohi lypa hapoh ka screen ïa ka kyrteng jong kane ka jingkren kaba nga ai kyrteng ïa ka, Lano kaba kut kan jia. Lano kaba kut kan jia. Bad nga kwah ba ngan ai kane ka jingkren mynta ka sngi ba kan pynkynmaw ïa ngi kum ki bangeit, kum kiba ïaid ha kane ka pyrthei. Wat lada phim pat pdiang ïa U Jisu Khrist, wat lada phim pat da pynleit jingmut eh ïa kane ka jingim, hynrei lada ka jia ryngkat ba phi ïohsngew ïa kane ka jinghikai kaba nga ai kyrteng, Lano kan jia kaba kut, nga kwah ba ngan ong ïa phi ba katkum na ka ktien ka jong U Blei hi, ka kren shai ïa ka jingim jong u briew ba kan don kaba kut ïa ka jingim ka jong u briew. Un ym im sah kumto, kan ym don sah ka jingim kaban shu sah sah. Kan sa poi ka por uwei pa uwei u briew kan don hi kaba kut ïa ka jingim ka jong u briew. Bad kaba nga kwah ngan kren mynta ka sngi ka dei, lano kan jia kata kaba kut. Ngan ym kren tang ïa ka jingim shimet, hynrei nga kren ïa ka jingkut noh jong kiei kiei baroh, ha kaba U Blei un sa pynkut, un sa pynwai, bad kan sa wan kata kaba kut ha kane ka pyrthei. Bad U Blei u don la ka jong ka program, U Blei u don la ka jong ka por, la ka timing, u don la ka jong ka jingsngewthuh, la ka jong ka plan. Bad phi ïohi na ka Baibl ba U Blei u don ka bynta kaba kut ïa ki briew baroh. Te ha kane ka por nga kwah ngan ai kane ka jingkren. Namar ha ka Baibl lada phin pule kane ka kyntien, la pyndonkam da ki bun ki rukom ha kane ka Baibl. Ka don ka ktien ha ka Baibl kaba ong ha kaba wai ka pyrthei. Ka don kaba ong haba kan jia kaba kut. Ka don ka ktien kaba ong ha ka Baibl ha kaba akher ka sngi. Ka don ka ktien ha ka Baibl kaba ong ka jingwan ka jong U Trai. Ka don ruh ka ktien ha ka Baibl ka ong ki sngi kiba khatduh. Bad kumta ter ter ki don ki ktien kiba ka pyni shai ba ka Baibl hi ka la dep ïathuh lypa ba kane ka pyrthei kan ym long sah kumne kumba ka long. Yn sa khliap ïa ka, kan sa don ka jingpyndam noh ïa kiei kiei baroh ha kane ka pyrthei. Bad kan sa wan da kawei pat ka pyrthei kaba thymmai, lane kata kaba ngi ong ka Jerusalem kaba thymmai. Na kata ka daw nga kwah ba ngan ong ïa phi ba lada nga kren beit katkum ka ktien ka jong U Blei hi, kan don kaba kut ïa kane ka pyrthei. Bad dei na kata ka daw nga kwah phin sngap ha. Namar ha kane ka jingkren ka jong nga ngan ïathuh ïa phi, ngan ai ïa phi katto katne tylli ki kynja sign, ki dak kiba paw shynna, kiba ka Baibl ka la dep kren lypa ban pyni shai ba kan sa jia kaba kut ynda haba kine ki dak kin paw ha ka pyrthei. Bad kane kan ïarap ïa phi ba phin sngewthuh ïa kaban pynkhreh ïa lade, ïa kaban, mo, ïa kaban tip, ïa kaban sngewthuh ruh ba phin ym kheiñ shngaiñ bad kane ka pyrthei, ba phin ym leh ïa kiei kiei kiba phi sngew kumba ka pyrthei kan ym kut. Bad nga kwah ngan pyni ïa phi na kane ka Baibl mynta ka sngi ïa ki katto katne tylli ki dak, ki sign kiba ka Baibl ka kren shuwa jong ka jingwai noh kane ka pyrthei. Khnang ban ym slem, ngan pyni ïa phi ïa ka dak kaba nyngkong, namar ngan pyni kumba lai saw tylli ki dak kiba da paw shai kdar ha ka Baibl ba kan don ka jingkut jong kane ka pyrthei. Kaba nyngkong eh ka dak kaba ka Baibl ka kren shai ba kan sa jia kaba kut bad shuwa ïa ka jingkut noh artat jong kane ka pyrthei, kan don kane ka dak kaba paw shai. Bad kata ka dak kaba ka Baibl ka kren ka dei, kan wan ka ïa lane ka por ka jong ka jingshukor kaba khraw. Ha kaba ngi ong ha ka ktien English ka deception, ka jingshukor. Lehse phi lah phin kylli ïa nga mynta ka sngi, kaei kata ka jingshukor? Lano kan wan kata ka jingshukor? Sha ngan ong ïa phi mynta ka sngi ba ngi don mynta ha tmier jong ka jingkut noh jong kiei kiei. Namar mynta ngi don ha ka ïa jong ka jingshukor kaba khraw. Ka jingshukor ka dei kaba U Jisu Khrist u la dep ai lypa ha ka Baibl. Mynba ki synran ki shong ha u lum jong ki Olib ryngkat bad U Jisu Khrist, ha ka lynnong kaba 24 jong u Mathaios, lada phi pule na ka dkhot kaba 3, ka ong ïa kine ki ktien: Te haba u dang shong halor u lum ki Olib, ki synran ki la ïawan ha u jar jar, ki ïa ong, to ïathuh ha ngi lano ba kine kiei kiei ruh kin long, bad kaba kumno ka dak jong ka jingwan jong me, bad kaba wai noh kane ka pyrthei. Ki synran ruh ki tip ba U Jisu u hikai ba kan sa don ka jingwai noh jong kane ka pyrthei. Bad U Jisu ruh u ïathuh ïa ki ha ka privacy lane ha kata kaba jar jar tang bad ki hi, u ïathuh ïa kane ka secret. U ong kumne ha ka dkhot kaba 4. U Jisu u la ïathuh, u la ong ha ki, sumar ba uno uno ruh un ym shukor ïa phi. Naba bun kin ïawan ha ka kyrteng ka jong nga, ki da ong, ma nga uba U Khrist, bad kin ïa shukor ïa shibun. Phi, ka jingshukor ka dei kaba U Jisu u kren. Ka jingshukor ka dei kaba ki apostol baroh ki la dep ïathuh lypa ba ka dak kaba paw shai ba kan sa wai noh kane ka pyrthei ka dei ba kan sa wan kata ka jingtrei ka jong u Soitan ïa kaban wanrah ïa kane ka jingshukor kaba khraw ha kane ka pyrthei. Bad ngan pyni ïa phi ïa kane mynta ka sngi lyngba ki kyntien ki jong U Jisu Khrist. U ong, sumar ba yn ym don ba lah ban shukor ïa phi. Naba shibun bah ki briew kin mih ki ban shukor ïa ki briew. Bad u ong ïa kine ki ktien, sngap ngan pyni ïa phi, ka jingshukor ka don ha ki ar rukom. Ka jingshukor kaba nyngkong ka dei, ngan ong kumne, ka jingshukor ka dei kaba phi ïohi kumba ka dei kaba shisha, hynrei lada phim tynjuh bha ïa ka, kan dei kaei kaei kaban long ka jingriam pat ïa phi hadien. Na kata ka daw ka jingshukor, ka ktien thok, ka ktien lamler, ka dang dei kaba sting. Hynrei lada phi pyndonkam da ka ktien shukor, ka ktien shukor ka dei kaba lada ngim phikir bha, wat kiba la shakri ïa U Blei ngin hap shah shukor lada ngim sngewthuh ïa ka ktien U Blei. Ka dak kaba nyngkong, lehse ngan pyni ïa phi, kaei ka jingshukor, ha kano ka rukom ka jingshukor ka wan. Nga pyni ïa phi ar rukom, kaba nyngkong eh ka dei, ngan pule na u Mathaios ka lynnong kaba 24, sngap U Jisu u kren ha ka dkhot kaba 23, u ong, ynda kumta lada uei uei un ong ha phi, ha khmih hangne uba U Khrist, lane hangne hangtai, phi wat ngeit. Naba ki Khrist lamler bad ki nongïathuhlypa lamler kin mih. Nga kwah phin ïoh ïa kane ka dak kaba jong ka jingshukor kaba u Soitan un ïaleh. Ka ong kumne. Kin pyni ïa ki dak kiba khraw bad ki jingphylla, kat ban shukor lada lah, wat ïa kiba la jied. Ong u Jisu ïa kata ka ktien. Ka jingshukor kaba nyngkong eh ka dei lyngba ki dak kiba khraw bad ki jingphylla. Ki signs and wonders, ki dak bad ki jingphylla. Nga kwah ba ngan ong ïa phi ha kane ka por, kata ka dei ka jingshukor kaba nyngkong kaba ka Baibl ka kren. U Soitan, da ka bor jingdum, da ka mynsiem ksuid, barabor u ju counterfeit lane ban pyrthuh bud ïa ka jingleh ka jong U Blei. Phi kynmaw wat haba u Moses u leit sha Egypt, mynba u Moses u bret ïa u dieng duh, u kylla bseiñ, bad kito ki nongleh byrtong jong ka ri Egypt ruh ki bret ïa ki dieng duh bad ki kylla bseiñ. Hynrei ka kambah kaba wan na U Blei ka don bor ïa kaban jop ïa kato ka fake, ka counterfeit, kato kaba shu pyrthuh bud, ka jop kane kaba shisha na U Blei ïa katai ka bym shisha. Bad nga kwah ngan pyni ïa phi mynta ka sngi ba phin sngewthuh ïa kane ba ka dak kaba khraw kaba u Soitan un leh, ki dak, ki kambah, ki jingphylla un leh ha kane ka pyrthei. Bad shibun bah kin shah shukor da ki dak bad da ki jingphylla. Na kata ka daw nga kren ïa phi hangne ba phin sngewthuh ba ka jingshukor kaba wan lyngba ki dak bad ki jingphylla ka dei kaba eh namar ka pynkhih ïa ki briew. Ka pynlong ïa ki briew ba kin pyrkhat ani kat kane ka la jia. Na kata ka daw ngin ïa beh lut bad ngin ïa mareh lut bad ngin ïa leit ïa mareh lut. Kynmaw haba nga kren nga kwah ba ngan long balance ïa kaei kaba nga kren. Nga ruh nga ngeit ïa ki kambah, nga ngeit ïa ki jingphylla na U Blei. Nga dang duwai haduh mynta ka sngi. Ngi dang ïohi ki jingkular ki jong U Blei na ka Baibl ba U Blei u kular ba ngin leh shibun ki kambah ha ki sngi kiba khatduh. Bad ngi dang ngeit ba ki dei ki sngi kiba U Blei un leh ka kambah. Bad ha kane kajuh ka por ha kaba U Blei u leh ka kambah na ka ktien ka jong u, bad haba u leh ka kambah na ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid, phin ïohi kan don ruh ka jingtrei na ka mynsiem bymman kaban ïaleh ban pyrthuh bud ïa ka jingtrei kaba shisha ka jong U Mynsiem jong U Blei. Bad hangta phin lap ba lada ki briew kim sngewthuh ïa ka ktien U Blei, lada ki briew kim don ïa ka jingpynsleh ka jong U Mynsiem Bakhuid, kin ym lah ban ithuh kano kaba shisha bad kano ka bym shisha. Bad dei na kata ka daw nga sa ong ïa phi ha kane ka por, to ngin ym ïa beh palat ïa ki dak bad ïa ki jingphylla lada khlem da sngewthuh ïa ki nongrim na ka ktien ka jong U Blei. Namar ki dak bad ki jingphylla ki lah ban ïalam bakla ïa ka jingngeit ka jong ki briew ha kine ki sngi. U Soitan u lah ban pynhiar wat ïa ka ding na bneng ruh, ong ka Baibl. Un leh ïa kiei kiei kiba phin lyngngoh. Bad nga kwah ba ngan ong ïa phi, kaba lah ban ïarap ïa ngi ka dei tang ka ktien ka jong U Blei. Bad kaba lah ban ïarap ïa ngi dei tang ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid. Bad nga duwai ha kane ka por ba U Mynsiem Bakhuid jong U Blei un ïarap ïa phi, namar ngam lah ngan kren lut hangne, hynrei nga shu pyni ïa phi ba ka pyrthei hi kan sa kut kan sa wai. Bad ka dak kaba U Jisu u kren kaba nyngkong eh ka dei da ka jingshukor. Khnang ban ym slem, nga kwah ngan pyni ïa phi hangne ba ka jingshukor ka dei kaba lyngba ki dak bad ki kambah kiba phylla. Ai U Blei un ïarap ïa phi ba phin pule bha ïa ka Baibl, ba phin don ïa U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong phi, ba phin ïoh ïa ka jinghikai kiba dei na ka ktien ka jong U Trai, Ym dei kato kaba shu leit jingïaseng, kaba shu ïaid kumto khlem sngewthuh ïa ki jingjylliew kiba don hapoh ka ktien ka jong U Blei. Kaba ma ka long ba ïoh phi kyntait ïa ki kambah kiba wan na U Blei. Ïoh phi kren beiñ ïa ki bor kiba U Blei u trei ha kine ki sngi. Ïoh phi kren pyrshah ïa ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid. Namar wat ki Pharisi ha ka por jong U Jisu, haba U Jisu leh ki kambah, haba U Jisu beh ïa ki ksuid, ki kren beiñ ïa ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid da kaba ki ong, u beh ïa ki ksuid da u rangbah Belsebul. Bad U Jisu u kren ïa kine ki ktien, u ong, uno uno ba kren beiñ ïa U Kpa don jingmap, uba kren beiñ ïa U Khun dang don jingmap, hynrei uba kren beiñ ïa U Mynsiem Bakhuid ym don jingmap ha kane ka pateng bad wat ha kata ka pateng kaban sa wan, lane ka pyrthei kaban sa wan. Ka mut aïu kane? Ka mut ba ki kren khlem sngewthuh namar ba kim tip ba kane ka jingtrei ka wan na U Blei. Ki pyrkhat ba ka wan na u ksuid. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, ka don ka jingtrei kaba shisha na U Blei, ka don ruh ka jingpyrthuh bud ka jong ki ksuid ïa kaban pynbakla ïa kiba bun. Bad nga da ngeit ba lyngba kane ka jinghikai kan ïarap ïa phi ba phin sngewthuh, ba phin ym shu pdiang kulmar bad ban ym shu kyntait kulmar, ban ym shu kren kulmar, namar ka donkam ban da shai na ka ktien ka jong U Blei. Hooid, ngam lah ngan pynshai hangne kumno phin tip ïa kaba dei bad kaba bym dei, hynrei nga shu kwah ba ngan ong ïa phi, ka la dei ka por ïa nga ba ngan ong ïa kane ka ktien. Da peit bha ïa ka jinghikai kaba phi leit. Namar dei tang da ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei ba phi lah ban sngewthuh. Dei tang lada phi shong ha ka jaka kaba phi da shai, phi da pdiang ïa U Trai, phi da kylla kaba mut, phi da don ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, bad phi da shai ïa ka jingpynsleh ka jong U Trai ba phi lah ban ithuh ïa kaba shisha bad ïa kaba bym shisha. Ka jingshukor kaba nga kren, ngan ym kren ïa kato ka jingshukor kaban jia hangtai, ha kato ka jingjynjar bah. Hynrei nga kren ïa kane ka jingshukor kaba ka la dep jia mynta ha kine ki sngi. Wat ïa beh kulmar ïa ki dak. Lada kam dei kaba na U Blei, nga kwah phin kyntait. Kan pynkulmar ïa ka jingim jong phi. Wad ïa U Trai bad ai kan jia ka kambah ha ka jingim jong phi, bad kaban wanrah ïa ka burom ïa U Blei. Ka jingshukor kaba ar, kaba kham sniew shuh shuh. Lehse kane khyndiat ngan kham ai dkhot Baibl. Ka jingshukor kaba ar, kaban jia ha kane ka pyrthei shuwa ka jingwan jong U Trai, ka dei da ki jinghikai kiba pher bad kiba kylla. Ka Baibl ka la kren shai nangne na ka ktien ka jong U Trai. Ong u Apostol Paul ha ka shithi ka jong u Timothi, kaba nyngkong, ka lynnong kaba 4. Sngap, ngan pule ïa kane ka shithi ka jong u Paul, kaba nyngkong, ka lynnong kaba 4, sha u Timothi. Na ka dkhot kaba nyngkong ka la dep ong ïa kine ki ktien. Hynrei U Mynsiem Bakhuid u ong shai ba ha ki ïa kiba khatduh don kiban hap noh na ka jingngeit. Balei? Da kaba pynshah shkor ha ki mynsiem ba shukor bad ha ka jinghikai jong ki ksuid. Ka point kaba ar jong nga mynta ka sngi halor jong kane ka jingshukor ka dei ba ka jingshukor kaba kham sniew shuh shuh ka dei lyngba ki jinghikai kiba wan ha kine ki sngi. Duwai ba U Blei un ktah ïa phi. Nga kren ïa kane ba kan ïada ïa phi, kan ïada ïa ka ri ka jaitbynriew jong ngi ba ngin ym ngeit kulmar. Phi hap ban da phikir bha haba phi peit ha ki jinghikai kiba phi peit lyngba ka YouTube channel. Khamtam lei lei ïa ki jinghikai kiba wan na sha kiwei pat ki ri jong ka pyrthei. Ki don ki jait jinghikai kiba la pynbakla ïa ka nongrim ba shisha jong ka ktien ka jong U Blei. Nga sngap, nga pynleit jingmut, Nga ïohsngew na ki briew, nga ïohi ka jingïabeh jong ki briew, bad nga tip ïa ka ktien ka jong U Blei, nga kren shlur nangne, namar nga tip ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga la shakri 36 snem, bad nga la ïaid shibun ha kane ka jingpule ka ktien ka jong U Blei. Bad nga tip ïa kaei kaba nga kren, ba ki don ki jinghikai mynta kiba pynkulmar ïa ki briew. Haba nga kren ïa ki jinghikai, nga kwah ngan ong ïa phi kynmaw, kam dei pat ïa phi ba phin pyrkhat ba ka jinghikai ktien ka jong U Blei ka dei ban shu long kajuh shi kajuh, ba kan shu long niam beit kumto, ba kan shu long kajuh shi kajuh, ba shu kren kajuh shi kajuh, ka kylla rim, ka kylla long kaba la long steel, kaba bthuh, bad ka bym don jingtei, ka bym don jingkmen, ka bym don jingpyllait, ka bym don jingshai kaba thymmai. Ngam kren ïa kata. Ki jinghikai kiba wan na u Mynsiem jong U Blei ki long revealing, ki dei kaba U Blei u pynpaw. Bad haba U Blei u pynpaw, ka don ka jingshai ïa kaba jylliew na ka ktien ka jong U Blei, khnang ba ngin ym shah shukor. Hynrei ki don ki jinghikai kiba ki briew ki shim ïa ka ktien ka jong U Blei bad ki pyrshang ïa ka ban twist ïa ka na ka bynta ka jingmyntoi jong ki. Bad don ruh ki jinghikai kiba ïalam ïa ki briew ba kin poi wat sha ka ban len syndon wat ïa U Jisu Khrist. Na kata ka daw nga kren nangne khnang ba phin shai. U Apostol Paul u la dep ïohi lypa, u ong ha ki ïa kiba khatduh, ong u Mynsiem Bakhuid jong U Blei uba don hapoh jong u, u ong ha ki ïa kiba khatduh kan don ki briew kiban hap noh na ka jingngeit da kaba ki pynshah shukor ha ki mynsiem kiba shukor bad ha ka jinghikai jong ki ksuid. Kane ka jinghikai ka dei kaba ngi hap ban phikir bha. U Apostol Petros u thoh kumne. Tang ngin ïa pule ka shithi kaba u Petros u thoh. Nga kwah phin da sngap bha ba u thoh Petros ïa kane ka shithi. Na ka shithi kaba ar ka jong u Petros, ka lynnong kaba 2. Ngan pule na ka dkhot kaba nyngkong ter ter, u ong: Hynrei ki la don ki nongïathuhlypa ba lamler ruh hapdeng uta u paidlang. Kumba hapdeng jong phi ruh kin long ki nonghikai kiba lamler, kiban wallam tuh ha phi ïa ki jinghikai bakla ba pynjot noh, bad haba ki len noh ïa uta u Kynrad uba la siewspah ïa ki, ki da pynwan kumta ha lade hi ïa ka jingpynjot kaba stet thir thir. Te shibun kin ïa bud noh ïa kita ki jingleh kyreit jong ki, kiba na ka bynta jong ki yn kren beiñ eh ïa ka lynti ka jingshisha. Bad ha ka jingkwah lalot kin ïa khaïi ïa phi da ki ktien ba thawnang, ïa kiba kata ka jingpynrem na mynsiem kam byntud, bad kata ka jingpynjot noh jong ki kam samthiah. Peit bha ïa ki jinghikai kine ki sngi. Kiba kyntiew ïa ka kyrteng briew, kaba kyntiew ïa ka kyrteng jong ka niam. Peit bha ïa ki jinghikai kaba kren kham bun ïa lade ban ïa U Trai. Peit bha ïa ki jinghikai kaba len ïa ka jingai ei bad kaba rah biang ïa ki briew sha ka jingleh jong ka hukum. Kata ruh ka dei ka jingshukor ba ki briew ki practice ïa kiei kiei kiba dei ïa ka hukum, ïa kaba kim lah ki ïehnoh bad ïa kaba ki lah ki pyrshang ban pyntreikam, bad ki len ïa ka jingai ei kaba shisha ka jong U Jisu Khrist. Jisu u wan sha kane ka pyrthei, u ïap ha la ka diengphna. U ïohi ba ngim lah shuh da ka jingleh, ngim lah shuh da ka hukum, bad u wanrah ïa ka jingai ei. Bad bun pat ngi pyrshang ban rah biang ïa ki briew sha ki jingleh. Bad ngi da pynïeng ïa ki briew hangta, phim tip ngi ïoh jingpynim dei tang da ka jingai ei. Bad kata ruh ka dei da ka jingngeit. Kata ruh kam dei ka jingleh ba uno uno un ym ïoh ban sngewsarong, ong u Apostol Paul. Kin don ki jinghikai, ngan kren kham bun ïa kane ha kane ka por, kiban pynbieit ïa ki briew tang da ka jingkyrkhu. Ban kren ïa ki briew tang ïa kata ka success, tang ïa kata ka prosperity, kata ka jingroi. Ba kren ïa ki briew tang ïa kata kaba kin shu ïohi ba kin ïoh spah, ba kin lum spah. Kaba kren beit tang kumno ban ïa ai sha ka kam ka jong U Blei bad ban ïa pynroi ïa kito ki briew. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, kynmaw, ngim ju hikai ïa ka diengphna. Ngim ju hikai ban bah la ka jong ka diengphna. Ngim ju hikai ïa ki briew, sngap ha, ïa kata ka jingkordor jong ka snam ka jong U Jisu Khrist. Ngim ju kren shaphang ka jingshah ka jong U Trai. Ngim ju kren ïa ka bor jong ka jingïap bad ka jingmihpat ka jong u. Ngi kren tang kumno ba ngin ïoh ka jingim kaba jop. Tang kumno ïa kaba ngin ïoh jingkyrkhu. Bad teng teng da haba ki briew ki khlem ïoh, bad haba ki poi ha ka pang ka khrew, haba ki poi ha ka duk ka kyrduh, ka poi ïa ka jingkulmar ha ka jingim, bad ka poi ïa ka jaka kaba ki kulmar ha ka jingngeit ka jong ki. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, to ngin peit bha ïa ka jinghikai kine ki sngi. Nga ngeit ïa ka jingkyrkhu, nga ngeit U Blei leh ïa ki kam ba ïa kaban wanrah ïa ka jingkoit jingkhiah, nga ngeit ïa ka jingroi, nga ngeit lut baroh, tang ba kynmaw, ngin ym dei ban ïaid lait na kaei kaei kaba long ka jingshisha jong ka ktien ka jong U Blei. Ba ngin ym tan ïa ka ktien ka jong U Blei sha ka jingmyntoi jong ngi. Kat haduh ba u Petros u ong ne, u ong ïa kine ki ktien, sngap ha, ngan da pule, u ong. Ngan da pule na ka ktien ka jong U Blei, ka ong, shibun kin ïa bud noh ïa kita ki jingleh kyreit jong ki kiba na ka bynta jong ki yn kren beiñ eh ïa ka lynti jong ka jingshisha. Sngap ha, ngan pyni shuh shuh ïa kane ka ktien, u ong, bad ha ka jingkwah lalot kin ïa khaïi ïa phi da ki ktien kiba thawnang. Ka pyndonkam ïa ka ktien khaïi. To ngin ym ïa khaïi ïa ka ktien ka jong U Blei. To ngin ym leit phah duwai ba ngi siew pisa. To ngin ym siew pisa ïa ki tiar ki tar kiba ngi leit phah duwai. To ngin tip ba U Jisu u ong, nga la ai ei bad phin ai ei. Duwai ïa kane ka por ba ngan hikai ïa phi nangne. Ka la dei ka por ïa nga ba ngan kren ïa ka jingshisha. Ba ka jingshukor kaba nyngkong eh ka dei, lehse ka dak kaba nyngkong eh, nga mut ban ong, ka dei ka jingshukor. Ba ka jingshukor ka dei da ki dak bad da ki kambah kiba u Soitan un pyrthuh bud ïa ki kambah ki jong U Blei. Kaba ar ka dei da ki jinghikai kiba pher bad kiba khlad. Ki don ki jinghikai mynta kiban ïalam ïa ki briew wat ba kin len ïa ka jingngeit jong ki. Kiban sdang ban ïeng biang ha ka jingleh, wanrah biang ïa ki briew ban khang ïa kata, ban ym shah ïa kata, ban ym leh ïa kata. Bad kiba klet noh ïa ka jingai ei ka jong U Jisu Khrist. Kawei ka dak kaba nga kwah ngin ïa peit ha kane ka por. Kata ka dak ka dei kaba nga kwah ngan kren ha kane ka khyllipmat khyndiat. Ngan ym kren jrong. Kata ka dak ka dei ka jingphaidien. Lada nga kren ïa kane ka jingphaidien, ka mut ka jingkylla dien noh bak na ka jingngeit kaba ki don. Ba ki ïeh noh syndon ïa ka jingngeit ka jong ki, ka dei ka kynja apostasy. Kaba u briew u ïeh noh syndon ïa ka jingngeit ka jong u ïa U Jisu Khrist. Bad u da phai syndon bak ban leit ngeit ïa kawei pat ka bym shisha. Ngan ym kren bun ïa kane, hynrei ngan shu pule phi na ka Baibl. Ha ka shithi kaba ar ka jong ki Thessaloni, ka ktien ka jong U Blei ka kren kumne. Ngan pule na ka ktien ka jong U Trai. Kaba 2 Thessaloni ka lynnong kaba 2, ngan pule na ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 3. Ngi kyrpad ïa phi ko para bangeit shaphang kata ka jingwan U Jisu Khrist uba U Trai jong ngi bad ka jingïalang jong ngi ha u, khnang ban ym pynkhih shen ïa phi na la ka jingmut, lymne pynkhuslai ïa phi lane da ka mynsiem, ne da ka ktien, ne da ka shithi, kumba na ngi keiñ, kumba kata ka sngi ka jong U Khrist ka la wan. Sngap ba u ong kumno. Wat ai ba uno uno ruh un shukor ïa phi da kaba kumno kumno ruh. Naba kata kan ym wan, ka mut kata kaba kut kan ym pat jia, lymda ka jia shuwa ka jingphaidien. Bad ba yn ïoh pynpaw noh ïa uta u briew jong ka pop, u khun jong ka jingjot. Kan wan kane ka apostasy, ka jingphaidien syndon jong ki briew na U Blei uba im. Ka jingphaidien kam wan kynsan. Ka jingïaleh pyrshah Blei kam wan kynsan. Ka sdang na kiei kiei kiba rit. Ba phi sdang ban compromise ïa kiei kiei ki bym dei. Ba phi sdang ban pdiang ïa ki jingleh jong ki katto katne ki bym dei na ka ktien ka jong U Blei. Ba ki sdang ban rung ha ka jingïaseng. Ka pyrthei ka sdang ban rung ha ka jingïaseng. Ki rukom jingngeit ki sdang rung biang, kiba hiar pateng, ki jingngeit kiba har rukom ki sdang ban pdiang biang ha ka jingim ka jong kito ki briew kiba la ngeit teng ïa U Jisu Khrist. Bad kan poi ka por ba ki briew, ynda ba kim ïohi ïa ka jubab ha ka jingim jong ki, kin leit sha kiwei pat ki blei. Bad kata ka dei ka jinghap na ka jingngeit, ka jingphaidien kaba shyrkhei. Don ki Khristan kiba poi hangta ha kine ki sngi. Kata kaba kut kan ym pat jia, ong u Apostol Paul, lymda ka wan shuwa ka jingphaidien. Bad kane ka jingphaidien kaba nga kren hangne ka dei, ka mih na kawei ka daw. Namar ngam don por ban kren slem. Kane ka dei da ka jinghikai Bible study kaba da ki bnai lehse. Hynrei nga shu pyni ïa phi ki don ki dak ba ka don ka jingphaidien. Bad ngan pyni ïa phi kaei ka daw ba ki briew ki phaidien. Ngan pule ïa phi na ka shithi kaba ar ka jong u Timothi, ka lynnong kaba 4. Ngan pule na ka dkhot kaba 3. Ka daw ba ki briew ki phaidien ka dei kane. Namar ka por kan jia ha kaba kin ym shahshkor ïa ki jinghikai kiba janai. Hynrei haba ki don ki shkor kiba dait, kin ïakynton na lade ki nonghikai katba kum ki jingkwah brai jong ki hi. Kin pynphai noh ïa la ki shkor jong ki na ka jingshisha, bad kin phai khmat sha ki puriskam. Nga duwai ha kane ka por katba nga nang kren nangne. Kaei kaba nga kren ma nga nangne, nga kwah phin da peit ka don ne em na ka Bible. Nga ju ong barabor barabor ïa kata. Peit ba ïoh phi kyntait ïa ki jinghikai kiba janai, kiba shisha. Bad phi pdiang ïa ki jinghikai ki bym dei. Bad teng teng don ki briew kiba ong ïa ki jinghikai kiba ngi wanrah ïa kaba shai na ka ktien ka jong U Blei, ba ki ong kato ka dei ka jinghikai kaba lamler. Nga kwah ïa phi baroh kiba ïohsngew mynta ka sngi, da sngap bha kumno phi shahshkor, namar ka por kan poi, ong ka Bible, ba ki briew kin hap noh na ka jingngeit. Balei? Namar ba ki pynshahshkor ïa kita ki jinghikai kiba long ki kiar na ki jinghikai kiba janai. Kim treh ban pynshahshkor. Haba ki don ki shkor kiba dait, kin ïa pynphai ki shkor jong ki sha ki puriskam. Kaei ka puriskam, phi tip? Na kata ka daw ïa ki jingkren ngam ong ki nongïathuhkhana. Kane kam dei ka jingïathuhkhana ne. Kane ka dei kaba ngi kren ïa kaei kaba U Blei u kren na u Mynsiem jong U Blei sha phi. Kane kam dei ka jingïathuhkhana. Kam dei ka puriskam. Haba ong ka puriskam, nga kwah ngan ong ïa phi, ai ha kane ka sngi ba phin tip, ba phin ym leit ha jingïaseng ban shong ba phi ïohthiah bad ba u briew u ïathuhkhana ïa phi. Nga kwah ba ngan ong ïa phi, ai ha kane ka sngi ba ngin tip ba ngi donkam ïa ka ktien ka jong U Blei kaba nep, ka ktien ka jong U Blei kaba don bor, kaba im, kaba kham nep ban ïa ka waitlam arliang suti, kaba pei haduh kaba pynïakhlad ïa ka jingim na ka mynsiem, ïa ki mat bad ïa ki khlaiñ shyieng. Bad ym don ei ei ruh em kaba burieh hapoh ka ktien ka jong U Blei. Kata ka dei ka ktien kaba wanrah ïa ka jingshai, ïa ka jingkylla, kaba kren beit ïa kaba dei na ka ktien ka jong U Blei. Peit ba phin ym kren, nga mut ban ong ba phin ym kiar na ki jinghikai kiba janai. Namar kan poi ka por ki briew kin phaidien namar ba ki kiar na ki jinghikai kiba janai. Nga ju ïohi kane haba nga hikai ka ktien ka jong U Blei. Nga ïohi kane ba haba nga kren ha kane ka YouTube channel bad ha ki voice message lai sien shi taïew, bad ha ki hajar, bad ha ki phew hajar ki briew ka Ri Khasi Jaiñtia ki sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga ïohi haduh katno ka wanrah ka jingshai ïa ki. Don pat ki briew kiba pyrshang ïa ka ban pynsniew da kaba ki ong, wat sngap ïa kito ki jinghikai, namar la ki long ki jinghikai kiba bakla. Nga kwah ngan ong ïa phi, wat leit tieng ban sngap da kaba phi peit ruh na ka ktien ka jong U Blei. Peit ba ngam don hangne ban ïathuhkhana puriskam ïa phi. Ngam don por hangne ban pynlut katne kane ka media na ka bynta ban ai ka ktien ka jong U Blei. Ym dei ban shukor ïa ino ino, hynrei ban kren ïa ka jingshisha ka jong U Blei katkum ka jingpynpaw ka jong U Mynsiem Bakhuid. Bad ki briew kin poi sha ka jingphaidien shuwa ka jingwan ka jong U Trai. Namar kim treh shahshkor ïa ka jingshisha jong ka ktien ka jong U Blei. Kawei ka dak kaba ngan pyni shuh shuh ïa phi. Kaba nyngkong ka dei ka jingshukor. Kaba ar ka dei ka jingphaidien, ka apostasy. Bad nga kwah ngan pyni ïa phi kawei ka dei kaba paw eh mynta ka long ka jingkhlaiñ. Ynda ka la don ka jingkhlaiñ, ka dei ka dak kaba shai kdar ba kane ka pyrthei ka la jan kut. Balei ka wan ka jingshlei um ha ka por jong u Noah? Dei ynda haba ka la poi kaba khlaiñ. Sa pule ma phi na ka Baibl, kitab Genesis lynnong ba 6. U Blei u ong, nga kylla kaba mut na kaba nga thaw ïa u briew. Balei? Namar ba ki khun ki briew, kito ki fallen angels, kito ki angel kiba hap noh, ki itynnad ïa ki khun ki briew ba ka don ka jingshongkha bad ki ksuid. Bad ynda ka wan kaba khlaiñ, kaba ka la pynkhlaiñ ïa ka shongkha shongman, hangta U Blei un pyndam ïa u briew na kane ka pyrthei. U Blei u dei U Blei. Mynta ha kane ka pateng jong ngi, ka la jan poi biang ha ka por ka jong u Lot, ka por ka jong u Noah. Sngap, ngan pule ïa phi na ka Baibl. Nga ïohi ïa kane ba U Jisu u kren shai. Peit, ngan pule na ka lynnong kaba 17 jong u Lukas, ka dkhot kaba 26 ka ong, kumba ka la long ha ki sngi u Noah, kumta ruh kan long ka sngi u Khun u briew. Ki la ïa bam, ki la ïa dih, ki la ïa shongkurim, ki la ïa pynshongkurim, tad ynda kata ka sngi ba u Noah u la rung hapoh kata ka ïing lieng. Mynba kata ka jingshlei ka la wan ba ka la pynjot noh ïa ki baroh. Kumjuh ruh kumba ka la long ha ki sngi u Lot, ki la ïa bam, ki la ïa dih, ki la ïa thied, ki la ïa die, ki la ïa thung, ki la ïa tei. Hynrei kata ka sngi ba u Lot u la mih noh na Sodom, U Blei u la pynhap slap da ka ding bad u kyndok na bneng ba la pynjot noh ïa ki baroh. Kumta ruh kan long ha kata ka sngi ha kaba yn pynpaw ïa u Khun u briew. Nga kren nangne ba kan da poi ka por ba ka pyrthei ka la leh khlaiñ palat. Phin ïohi U Blei un ym lah ban shah ïa kata. Kawei na ka jingkhlaiñ kiba U Blei um lah shah ha ka por ka jong u Noah, ha ka por jong u Lot, ka dei ha ka shongkha shongman. Ngan pule ïa phi na ka Baibl. Ka Baibl ka ong ha ka shithi sha ki nong Rom, na ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 26, sngap, ka ong kumne. Namar kane keiñ U Blei u la ïehnoh ïa ki ïa ka jingsngewbrai ba khlem raiñ. Namar wat ki kynthei jong ki ki la pynkylla ïa kata ka rukom ba kynja tynrai jong ki hi sha kata kaba da kumwei pat na ka jinglong tynrai. Kumjuh ruh da ki shynrang, de da ki shynrang, da kaba ki ïehnoh ïa kata ka rukom ba kynja tynrai shaphang ka kynthei, ki la ïa ingkhong noh ha ka jingthrew jakhlia jong ki shaphang paralok hi. Ki shynrang bad ki shynrang ki da ïaleh noh ïa kaba awria ba ijli. Te ki da pdiang ïa lade kata ka bainong shitom kaba dei biang na ka bynta kata ka jingïaid wir jong ki. Phi, ha ka por ka jong u Noah ka don kane kajuh, ha ka por jong u Lot ka don kane kajuh, bad ha ka pyrthei kaba mynshuwa U Blei u pynjot namar ka la khlaiñ ha ka shongkha shongman. Ba u shynrang um sngewtynnat shuh ïa lade ban pyni sha ka pyrthei ba u dei u shynrang. Um hun shuh ïa lade ba u dei u shynrang, u kwah ban long kynthei. Bad ka kynthei ruh kam sngewtynnat shuh ïa ka ban pyni sha ka pyrthei lane ban identify sha ka pyrthei ba ka dei ka kynthei, ka kwah ban pyni ba ka long shynrang. Bad ki da don ruh ka jinglah ïa ka ban pynkylla da ka jingstad jong kane ka pyrthei, ka jingstad ksuid, ban pynkylla wat ïa ka jinglong shynrang, ka jinglong kynthei, ïa kaba ki kwah ban pynlong kylla ïa kata. Bad U Blei u la buh beit ïa kane ka jingthaw ka jong u. Kynmaw, U Blei, U Blei u dei U Blei. U la buh beit ïa ka jingbuh beit ka jong u. Wat pyrshang pynkylla kylla ïa ka jingbuh beit jong U Blei. Un ym shah, un pynjot bad un pynkylla biang sha kaba janai kaba U Blei u la buh. U dei ma u Trai jong ka bneng bad ka khyndew. Ha kine ki sngi ka don ka jingbymtip shuh jong ki briew ïa lade. Ka don ka shongkha kaba la kulmar, ha kaba u shynrang u shongkha para shynrang, ka kynthei para kynthei. Bad ka Baibl ka la dep pyni lypa ba haba kan poi kaba kylla ha kaba kum kane ka shongkha shongman, kan poi ka por kaba U Blei un ym lah ban shah. Bad kan wan ka jingbitar ka jong U Blei, kan wai kane ka pyrthei. Kata ka dei kaba ka Baibl ka la dep kren shai. Phi, dei na kata ka daw nga kwah ba ngan pyni ïa phi ïa kane ka por ba U Blei um sngewbha ïa kane, um kwah ïa kane, ba ka shongkha shongman kan kulmar. Ynda ka la mih u symbai u bym riewblei, hangta phin ïohi ba U Blei u wad ïa u symbai uba riewblei, un pynjot ïa u symbai u bym riewblei. Nga kren da ka jingkitkhlieh, da ka jingïeit. Lada don na pdeng jong phi, phi hap ha kaba kum kata ka jinglong, ngam pynrem ïa phi, hynrei nga kwah ba ngan ong ïa phi, ka dang don ka por ba phin kylla kaba mut, namar U Blei u kwah ïa phi ba phin ïoh mad ïa ka jingpynim, bad ba phin ym duh noh ka jingim ka jong phi ha kaban pynjot noh ïa ka jingkylla jong kane ka pyrthei. Nga kwah phin ym ïarung lang ha kata ka mynsiem bymman kaba ïaleh pyrshah Blei, kaba long anti, kaba long pyrshah ïa U Blei. To phin ym rung hangta, namar kata ka dei ka dak kaba nga pyni hangne jong ka jingwan noh ka jong U Trai. Bad nga kwah ngan khot ïa phi kiba ngop ha kiba kum kine kiei kiei. Sngewhun bad kata kaba U Blei u la buh. Sngewhun bad kata, ainguh ïa U Blei ïa kata. Sngewhun. Nga kwah ba phin don ka shongkha shongman kaba phi wad u briew ïa ka briew. Ym dei shynrang para shynrang, kynthei para kynthei, em. U shynrang bad ka kynthei, ka kynthei bad u shynrang. Kata ka dei ka jingbuh beit kaba naduh ba sdang ka pyrthei, bad U Blei u buh beit ïa kata. Lada phi pynkylla ïa kata, U Blei un ym don jingkitkhlieh ïa kata, bad kan wan ka jingbitar na U Blei. Bad nga kren ha kane ka por namar jong phi, lada phi poi ha kaba kum kata, to ngin ym shah ba kata kan rung ha ka jingim ka jong phi. Ngin duwai ba U Blei un ai phi ka jingshai ba phin lait, bad ba phin ym im ka jingim kaba kylla. Nga kwah ruh ngan ong ïa phi, ka don ka jingkylla ha ka bam ka dih. Ka rukom pynkylla ha ka pyrthei, lada ngan kren ïa lei ka jingpynkylla jong ki briew kiba kham stad ha kane ka technology kaba thymmai kaba mynta ha ka pyrthei, phin lyngngoh, hynrei ngam don por hangne. Nga shu kwah ba ngan ong ïa phi, ka la jan poi sha kaba kut, namar ka pyrthei mynta ka la poi sha ka jingkylla, ba ki briew ki la leh kylla. Kaba khatduh kaba ngan pyni ïa phi, kane ka dei kaba sngewtynnat. Baroh lai tylli ki dei ki bym sngewtynnat. Ka jingshukor, ka jingphaidien, ka jingleh kylla. Hynrei kane kaba khatduh kaba U Jisu u ong, ka dak kaba shuwa ba kan wai noh artat ka pyrthei, u pyni ïa kane ka jingshisha. Bad kata ka dei na ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 24, na ka dkhot kaba 14, u ong ïa kine ki ktien: Te ïa kane ka Gospel jong ka hima yn ïalap ha ka pyrthei baroh, ïa kaban long ka jingphla ha ki kynja bynriew baroh, ynda kumta keiñ kan jia kata kaba kut. Kynmaw, nga kren lano kaba kut kan jia. Kan jia ynda ka wan ka jingshukor kaba shyrkhei. Kan jia ynda ka wan ka jingphaidien ka jong ki briew. Kan jia ynda ka wan kaba kylla ha kane ka pyrthei. Bad kan jia ynda la ïalap ïa ka Gospel jong ka hima sha ka pyrthei. Tang khyndiat nga don por ba ngan kren ïa kane. Kaba nyngkong, wat leit bakla ïa kine ki ktien kiba U Jisu u kren. Ka ong, ka gospel jong ka hima. Te ngin ym kren ïa ka gospel ka jong ki niam jong ngi. Te ngin ym focus pynleit jingmut eh tang ïa i niam, i balang la jong la jong. Namar kata kam dei ka gospel. Kaba U Jisu u kwah ïa ngi ba ngin rah sha ka pyrthei ka dei ka gospel jong ka hima. The gospel of the kingdom of God. U Blei u kwah ban establish ïa ka hima jong U Blei ha kane ka pyrthei. Um kwah ban pynskhem ïa kine ki niam ki balang jong ngi. U kwah ban pynskhem ïa ka hima jong u ha kane ka pyrthei. Namar u kwah ba ka hima ka jong u kan sa wan ban synshar 1000 snem jong ka jingsuk ha kane ka pyrthei. Na kata ka daw um don interest ïa ki niam jong ngi, u don interest ïa ka hima ka jong U Blei. Bad ïa u la khot u Syiem jong ki syiem. Ym dei u president, ym dei u chairman, u dei u Syiem jong ki syiem, uba don la ka hima. Bad u kwah ïa ngi ba ngin ïalap ïa ka gospel jong kane ka hima ka jong U Blei. Bad dei kata ruh kaba u Soitan un khynñiuh, ka hima jong ka jingdum kan khynñiuh. Bad U Blei u ong, U Jisu u ong, te kan jia ha kaba yn ïalap ïa ka gospel jong ka hima sha ka pyrthei baroh kawei. Hangta ka sa jia kaba kut. Kaba sngewsih mynta ka long ba ngi rah ïa ka ktien ka jong U Blei kaba ïadei tang bad ki kam niam jong ngi. Ngi khlem rah ïa ka gospel jong ka hima. Bad nga da duwai mynta ka sngi haba nga kren nangne, nga kwah ngan ong ïa phi, ai U Blei un pynkylla ïa phi. Kane ka jingïalap ïa ka gospel jong ka hima mynta ka la sdang rung. Ai nguh ïa U Blei ba tang lyngba kane ka YouTube channel, ha ka shi khyllipmat ngi lah ban ïohi hapoh ka shi kynta ïa ki briew ki hajar, katno hajar ki briew kiba kren. Bad kylleng ka pyrthei mynta ka la rung. Bad nga da ngeit ka jingïalap gospel ka stet haduh katta katta. Bad nga da ngeit skhem kan wan noh kaba kut. Bad haba nga ong kaba kut, ka mut kan wan ka jingkut noh jong ki katto katne ki jingpynkut ki jong U Blei. Te shuwa ïa kaba kut nga kwah ngan ong ïa phi, haba U Blei u dang ailad ïa nga bad ïa phi ba ngin lait na ka jingshukor, ba ngin lait na ka jingphaidien, ba ngin lait na ka jingleh kylla, bad ba ngin ïoh ïa ka jingpynim lyngba ka gospel jong ka hima. Nga kwah ngan khot ïa phi baroh ha kane ka por. Lada ka dang dei ka por ïa phi, phin phai. La phi hap ha kano kano ka pop, la phi poi ha kano kano ka jingbakla jong ka jingim, lada phi la kum kren pyrshah, phi la leh pyrshah, lada phi la ïaid ïa ka lynti jong ka jingleh kylla, lada phi la poi ha ka jaka kaba phi la phaidien na U Trai, balei phim wan phai? Namar ka dang don ka lad ïa phi mynta ka sngi. To ngan duwai noh ha kane ka khyllipmat. Ko Pa, nga ïeng na kane ka jaka, Blei, nga da kren ïa kane ka ktien ka jong me da ka jingkitkhlieh. Ba nga da tip ba kan sa don ka sngi ha kaba ngin ïohi, ko Pa, ba ïa ka bneng yn plie, bad ba ngin ïohsngew ïa ka turoi, bad ba ka lum jingtep kan khynñiuh, bad kan don ka jingrong noh. Kan sa poi ruh ka por, Blei, ha kaba men sa hiar sha kane ka pyrthei. Men ïuh kjat kein Trai sa shisien pat ha kane ka pyrthei. Bad ngi da ngeit, A Blei ba ïeit jong nga, men sa wan ban beh noh ïa uta u mrad khlaw na kata ka temple. Bad men sa shong ha ka temple. Men sa synshar 1000 snem ka jingsuk ha kane ka pyrthei. Bad ko Trai, A Blei, nga duwai, ai kine ki briew kiba ïohsngew mynta ka sngi ba kin ïoh lad, ko Trai, ïa ka ban phai ban shem ïa ka jingpynim. Bad nga da duwai ïa ka jingpyllait ka jong me mynta ka sngi, ïa ka jingpynim, ïa ka jingai ei ka jong me, ka jingim ka jong ki. Wat lada ki poi ha ka jaka kaba kim sngewthuh, ai mynta ka sngi, ko Pa, U Mynsiem jong ka jingshisha un ïalam ïa ki sha kane ka jingshisha, bad ba kin ïoh ithuh ïa kane ka jingshisha, bad kin ïoh ïa ka jingpyllait kaba janai. Nga ngeit, ko Pa, men pynim ïa ki, men pyllait, bad ngin lait na kine kiei kiei, bad ngin ïoh ïeng ha khmat jong me kiba ksan ha kata ka sngi. Trai, ngi ai lut sha me ka burom. Ha ka kyrteng kaba don bor tam ka jong U Jisu ba na Nasareth ngi duwai. Amen, amen bad amen. Nga ainguh ïa U Blei, nga la dep pyndep ïa kane ka jingkren. Bad ngan ong biang sa shisien, sngap ïa kane ka jinghikai. Ai katto katne, ngam ong ma nga la hikai bniah ïa phi. Hynrei nga shu pyni ïa phi kine ki saw tylli ki dak, ba phin peit bha, ba phin ym hap ha kano kano kaba bakla ka jong u Soitan. Ngeit U Blei un pynïeng pat ïa phi, phin shem ïa ka jingpynim kaba shisha ka jong U Trai. Khublei shibun, tad nangin ïakynduh pat ha kawei ka Sunday. Khublei shibun.